Hadian bagi bor pulit bat forensic crime scene unit gila pendap ya ke jinglum saki sabut na ke jaka balap ya ke medyap ihebret insa piraling do maunai saus nam garta na nonglum bray ke snong nongra haswa ke siteng sngi jong khat san tari unai lur araja arpusan la penket pat ya ke medyap jong i shenigrims na ke benta banle ya ke postmortem banlap ya ki daw halor ke jingyap jong i. Ya kamet yap ihebret insa piraling do lalap hakarukom ke basuba shalet dusman na kawe ke yeng beriu badang snat mai ke balapen par nyang kriat ya kanong ba shlong borok kawe. Ihebret insa pira ila jar ngai haka step jong ka khat saw tre unai lor araja arpsan ke badai ke sngi ublei hadin ba ila khe kham kloy banya laki kimi ki pa jong i badai anda ki lakhe bat pertai i haka bakila shem ba ila jar ngai. Lapan long ke jingwat ya i barok shisngi hendrai klam lap din satya. Hendrai hakane ke step babut ke khat san tari unai lor araja arpsan haka por ko bakhandai bje ye ki mystery ki basnai kani ke yeng ken san kila yu i ki kijat ki bapau sabar na ke jaka balang barhaba kila hiar ban pet kila lapan ban ye kamet yap khna ke belapen dam da pelop pat ban dau mau na met. Nakaliang kinong elam snong haringkat uba Winston Tony Lingdau MDC kanong thamai kila penpau baka don kam ka ain ka baklan ban yada na ka jingsha thombor ki ken thai khna. Lingkong lalu bangi tip ya kani ka jingja na menin la poi sini la ikendo ki bahayeng basam ki ba but la ikendo ya OC in charge ka renja PS2 ba shibong nilai coordinate la kilai one kilai don ka team jongki kilai divide di ka kat bangidang wan yang ni ru kumbong irong wasdong ilap ya ki dog squad kirang don sini sejanhi kini galenti nang ni di menen ila ya don lang pakai yeng la yo banyak keren la yo banyak ajeng mo ki kai boleh bele di na kaliang jong kasnong ru menen pakai segi ublai ki kham yo ban organize banyak watch no di yo ajeng tip ba menen kila idon ki emergency meeting pakila la yakut bakila rai bakin sedang na du menen step ban watch no dai shwa bakin ya le ta kam kila yo kubor no bala lap ikani kamet jong itu happy berit hakani ka caka ka mata nakaliang ke jungi ru ila idon ni ru dalam step ila aila yaki pulit bakilia le ka kamram ko begini bende kita forensic team kala shim ya ka bentau bahkan pendek ka kamram ko adep di mentah kila rai ka match ko ni grims le si kila le ka postmortem kumu nong wikmat na ka por dan ka mensim ko ba smokia namar ba khamtam ya ka ni gisnong nongra ni yo ishibun ki kubor ki basmusi mo na ko por nilai yo ban keren ye irong ba snong ru bangin ya shim no dak senjang ko bakham ting e nang ni shakmat ting dangai jungmut i ru le si la ba discuss apo ka committee jong ka snong hibor ka wi bangin yo ban ye no dak sorbi khamtam e ikiti bon chongwai ha gani ga dong ha gani ga nong lung bri mo ti kata ka dei ka jingya keren ke juri le singin sela ban pentelun ka kam nang ni shakmat baraba juba be jingkeli ke jong pingi don kam shishai ka an ka ba khlan nang ni shakmat ke jingsha thombor jong ki pun hybrid ki jongi nakapor ke jingja nakawei ke jingja i ba ka teng ka an ka senjor palat mo di ni hap ban ya keren sani bahai kani ni hap ban ya shong ban ya pakhat ya ki ai ki senjam ki bangila ban le ni kum ki ai ki bangila ban shim ya lang ni shakmat ya ki kam ki bangili ban le kham tam e ka bai dei ba ka kam snong mo tai di senjam i bangi dangi pakhat lang ni shakmat ban le pada kabai dai ber ka an ke baki ong mapi ti kila don ki an mo babon ki an ba kila don rei ni hapan ya piliu jumut biang le si nang ni syakmat kum ki ai kita ki punishment mo ki bangila ban le ti kita ki bangi hapan ya keren nang ni syakmat mo Habatin pej bahagi ki shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batai kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya